Haki kendiat senam balalet banyak kon ya kejeng sata ke plastik kat Shabapai. Kabalapan ijli ya kedor jong Mariang, ka Khasi Hills Autonomous District Council kala perking ban penon kam plastik tang hayau do Shillong. Hendrai menta ka kenti ya kini kejeng perking la penjariru habar okawai ka rilom Khasi. Haka kat kendai terik menta ubnai risau arajar apuai. Chief Executive Member jongka KHADC uba Titos Starwell Khan ulapan berapa ba banang ni syakmat habarok ki yau ki bahaya ki bahap apo karilong Khasi lapan ngat iki haka no plastic zone leni ki yau ki bampenan kami ki plastik kini ki yau ki kentup iki badan hapo put usam barang hap apo kejing kemi jongka KHADC ba kentup iki yau ki badan haka district East Khasi Hills, West Khasi Hills, South West Khasi Hills bat Ribhoi. Nadu balapan benai kini kejing perking ubat Titos Starwell Khan ulaong baan sedang ban pen terekam ya kini kejing mana na yaudu Shillong haka baan salet ban pen bena biang shikinong kayi ki besong dia jing dia bat komjo an pen senguturu ikipat ba ki bawan tiet jing tiet na yaudu haka baka KHADC kan sabu ru deka kenhun ka bakerpang rengkat ki pulit siem banet jurip na kapor syakapor hayau kenang baki breu kin omelek persya ya kini kejing mana. Nalor kani ubat Titos Starwell Khan ulama naru ikiti ginong kayi ki bade ki plastik ban bot renti kini kejing mana bal ladalap baki lek persya ka KHADC kala ban penduk no ek license jongki ban penurlong yang kini gatong jong ka KHADC Chief Executive Member ula kenturu ikirang ba snong bat kisiem ban ai kakti kamon kakti kadiang ban netrelang bat ka District Council kenang ba kejing khang ya kejing penon kami ki plastik kan long ka bajob. Tina takadaw nakaliang jong kanika isi ke bamanta hadin jong kanika lockdown hadin jong ka situation ka balong kumni ngile syong perkhat kum ka isi bat ngila simbiang yang kanika rai ban pen kan mau biang sa sisien ya ki pajba khamtam ki nong di dukan ki badan haki yo bat kumju khamtam haka yo du pa hakani ka kentiru nakaliang ka isi kala penmi biang ya kini notification but khang si sendon ya kejing penon kam ya ki plastik but hakani ka kenti ka bamanta nakaliang ka jong ka isi ngilarai ba omdai tang bala shipenmi da ka notification but shen ngin safa ya ki enforcement ki jongi bakin let ban checking hapo yo haki jaka yo rengkat kajian trelang bat ki pulit siem jong ka hima meliam kabangin sedang syo na yodu bat nang tangi sapur syaki we pat ki yo ki badan hapo uput sam jong ka District Council ke jongi tedang lengba kani ngi kerpat ya ki khliet nong sensyar nadu ki siem ki sordar ki rangba shnong bakin ai kajing trelang but ka STIP committee halo kani ka banta but syusyu ngakwaru ya ka ban persengau kaliang ka jongpi nakaliang jong kani ka isi ngila pasru apo ka house ya ka solid waste management bill but ya kani ka bill ngila pas haki session ki baladap but hadin katu ngila ha syu gubernur na banta ban yo asen but hadin ba ka expert committee kala pi unia yang ni gabil lalap badon katu kat ni ki benta ki ba ngihap ban penbet ki ba dei ki minor things ki dei ki major but ikini mentang ila de penbet but ngin seri to introduce biang ha kan ni ka session ka ban long menta kenang bangin yo ban pas no yang ni gabil ka banang pen khlan syu ya ka jing trikam jong ka council ha ka jing dei ban pet ya kejing long kejing khoi kejing suba ka bahap apo uput usam jong ka council telang ba kani ka notification ka bangi penmi biang manta ni kerpat ya baro ki nong syong dukan khamtam ki badon hapo yodu ba ngilarai ru na kani ka STIP committee ba khamtam ya kitu ki dukan ki badi ya kini ki plastik balada ki daily ki jong ki breu ki banabar watla ki ladon ya ki trading license ki bala issue dengan ni ka office ngimban si bala dalap wat ban cancel ya ki trading license ki joki